Aingu yu blay hene ka por sa isin biang ha ka bangayo ban beteng ya ka ban kreni ka ktin ka zo blay hene ka por man ngai khu blay biang fi baro ki bas ngap ine ka ktin ka zo blay lingba kan ne ka channel to blain ka khui fi to ni ka por ngini late bat nga si ka ktin ka zo blay ka bang kwa ban penkin mau yang ilang baro na ka shiti baning kong korin kalnong ka ba khatlai ka de khot ka ba sao aktin ka zo blay kong kumne ka jing i kam jule sarong yaladi ka jing i kam jule sarong yaladi kani ka kentien le sarong yaladi kadi kata ka jing kwa bakiwe kin yaro yanga kata kadi ka jing le sarong yaladi kadi ka jing kwa ban prinkraw yaladi ka jing sarong kalong mar persya bat ka jing pihoin lani ka jing bisini ka jing pihoin kadi kata ka banga kwa bakiwe kin hiar Henry ka jing sarong pat kadi ka jing kwa yaladi ban kiyo kada ka mensim ka bakwa ban penhiar ya kuwei na ka banta ba on kentiu yanga kata kadi ka jinglong ka ba syukor ka ba rungba ki briu ni kisngi ka jingkwa ban penkraw yaladi bat ka jingkwa ban penhiar ya kuwei Henry ka jingi kam jule sarong yaladi kam jukwa ban kentiu yaladi kam jukwa ban penhiar ya kuwei ka jing iye kam jule sarong tungin pet na kanuksa na kamansim ka jung Jesu Christ. U Jesu Christ ulong ka nuksa jong ka jing penhapo yeladi. Pin puli haka shiti ki Filipi ka long ka ba ar ka dukot ka ban riu haduk ka ba pra. Tungin ni puli gini ka dukot Bible kong kumni. Uba habaw la long haka dur ublay. Syam la nyaw yeladi ban bat marangkat bat ublay. Henry ulapin suda yeladi. Ula syem ya ka dur merau haba ula jalong haka jing seriem ki brio ti haba la syem ya u haka rukom kumu brio uda le red ya ladi haba ula jalong uba kokngu wat hadu ka jing yam hoi ka jing yam ka ding penaken kata ga diga jing ong jing ka ktin ka jong blay u Jesus Christ na ka banta ba on kan tiu yang ayapi uwan ban pen red ya ladi angin yet ya ladi baka jing sarong, baka jing bishni, ka jing long ka ba kwa ban penhiar ye gawai, ka jing long ka ba kwa ban kentiu ye lade, kanom yo jaka yangi. Henry penban indoni ka donut ka ba kum ka jung Jesus Christ, indoni ka jingmot ka ba kum Jesus Christ, ka jingmot kan ki ba kwa ban penret ye lade, na ka banta ka jing toy jong ki wei. To blin krkhui film ne ka ktien ka jong blai, na ka banta ka buram jung. Amen.